Lada ki nongïalam jong ka UDP ki dei ki rangbah dap shynrang jong ka khun jong ka kmie, weng noh ïa ka sorkar naduh lashai se, sa kynthoh katba mon. Weng noh shuwa na sorkar se. Weng noh na sorkar, sa wan pynshai sha ngi, ngin sa ïa sngap. Hynrei ïa lade ïa sdien pynludui ïa kiwei pat ki kynthoh ki ong party NPP kam long. Te nga ong, ko nongsohiong jong ngi, wat la sngap ïa kine ki jingïalam jong kine nongïalam jong ka UDP. Namar ki dei tang kita ki kup durbula. Da weng ka durbula ki dei kito hi ba don ha NPP. Da wan sa ïong ki kup durbula ki ong ngim dei. Da leit sekretariat kine ki shrei shrei shrei. Te kumta nga ong ïa phi kum u nongïalam, ngam dei ban long uba arsap kumba long ka party UDP. Ngam dei ban long kum kato ka jingïalam ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Te kumta u paidbah Sohiong jong ngi u la shai. U ong ngim donkam ban ai agent ïa kiwei ban leit sdien ha ka NPP. Paidbah, nga ong ïa phi, ka jingpynthame, ka jingkynthoh ïa ki nongïalam ba rangbah jong ngi, naduh ïa u Chief Minister bad ïa u Deputy Chief Minister jong ngi. Kito ki khynnah kiba kynthoh dei ba ki kai ki nongïalam jong ka UDP. Namar ki kynthoh kat ïa u nongïalam uba la san tylli ki term ba shakri ïa ka state ka jong ngi baroh kawei. Hynrei ban kren kumto ka ktien, ngi kum ki nongkyrshan NPP ngin ym lah ban pdiang ïa ki, bad ngin condemn ïa ki, bad ngin condemn ïa ka UDP. Dei ne ym dei?